Mynken Christian High School kala jam sha ka semifinal jong kalimpung yale kai under 17 International Subroto Cup kabalalong ha ka hinyaw tarik nailur hanong ba Delhi da ka ba penlim no ya ka CIS CE Minerva Punjab hakane ka jingale kai u Banganson ulala shisha ban peni ya ka sap yale kai batebet jong u da ka ba yo ban thap hadu lai teliki gol bat kabala biang pura ya ka Mynken Christian High School bahkan jam sha ka semifinal jong kane ka limpung yale kai haba sakhi ya ka jinglong jong ka madan yale kai khendet layo i bakam shimlalong ka badapaka namar bakalalam kti bat ikhia bha nakadaw jong ka jingjur jong uslap penban kani kam shimla khanglat ya kani ka school na Meghalaya bahkan penpau ya ka sap yale kai ka ba itana jong ka hakani ka limpung kajingmi na kani ka jinga khun hi kalong baka Mynken Christian laban ong ba kala penti kana yaladi ban bu jaka shaka semifinal tang hapo kisan 4 minute jong kani ka jinga khun hadien ba u Banganson ulayo ba un thep ya ka hattrick haka minute ka ba arphunyo sau pho bat san pho hadien kani ka CIS CF Minerva Punjab kila persang ban khun ting e da ka ba kila yo ban thep shigul penban kane kam shimla penkhi jingmut yaki player ka Mynken Christian bakin yai yeng yakun tat hadu ka bakut ban penti kana ban jam klam jingmut sha ka semifinal. Good number.